Ïaroh U Trai. Te don kiba ong ïa nga sa leh video ba kham lyngkot kumno ban tah ïa katu ka umphniang. Te peit, kane ka snap na Motphran ruh phi lah ban ïoh. Te phi lah ban phone shuwa ïa nga ruh, phi lah ban thied hi ruh. 20 tyngka kawei, phi lah ban thied hi ruh, kane phi lah ïohi kumto. Sat shuwa da kane kan, sat beit kumto. Te ba kan ym ktah ïa ka por, ngan pynlip noh hi, sat ha katu ka rukom. Ma. Te ngin ïa peit. Katno minit ngin ïa pynkhluit ïa kane. Te wat nym ai than hi re shibun ka umphniang, nai ai hi re khyndiat. Katu ka la biang. Te ngin ïa peit kein. Te ai beit 25 second. Antad katba phi lah ban shah ïa ka jingkhluit, ym dei ban khluit palat, ïoh phler ka khlieh mo. Antad kumto katba phi lah lah ban leh ha kti kein. An pa khluit. Phi ïohi em nga la khluit. Te to teng teng ïoh ïar khie mo. Tang ba da khluit ruh khlem lei lei re kein, nga khlem mynsaw re. Te hynrei sa antad katba lah ban shah ka jingkhluit. Te ym long ïoh khluit than ïoh phler ka khlieh. Tang ba nga khlem phler namar por ba la khluit mynne kumto nga la leh wut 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 kumto. Te ym lei lei re kein. Te sa leh kumta, sa antad. Dei ban ïohsngew jingkhluit tang ba ym dei haduh ban la phler. Nga mynne la khluit te. Tang ba biang hi ïoh ïar khie mo teng teng. Te antad kein leh kumto. Ha ka por ba phi lah lah ban shah kein, kat ka jinglah ban shah, tang phi dei ban ïohsngew hi ka jingkhluit. Peit pat ïoh phi khluit. Te ngan ym pyni lut re namar ba kan sa jrong ka video. Te la leh kumto, kumto ne em. Phi la leh shane, shane, shane. La shim kine ki bynta baroh khoit. Te ki jaka bym don shñiuh, leh kumto da la dep tah bha. Na kine ba i duna shñiuh ne em, kumne kine ki bynta. Kumne kine te. Leh beit kumto, nga la mih bha nangne namar mynshuwa shuh shane ym don shñiuh. Te hynrei leh shi leh kumto kein. Te phi la khyllung kumne, sa shu tap pat da ka jaiñ por ba thiah, nai teh re kein. Te mynstep pat phi sa sleh khlieh pat da ka shampoo kaba la khleh um. Te ai u shampoo shi uwei utu u Sunsilk ba pink ba 1 tyngka, ai ka um shi teng pela. U shampoo kat kane ka pela em, te ai beit shi teng pela ka um uwei u shampoo. Te kat ka jingdonkam jong phi kein, phi khuid katno ka khlieh jong phi, nga shu ai lai tylli, ki don ki briew kiba tang uwei la dap. Don pat ar tylli la dap, te ba kan khuid bha ka umphniang. Te ka mut sait beit haduh ba phin da khuid hi kein, te sa antad hi ma phi. Te u shampoo thied beit da utu u Sunsilk ba 1 tyngka, utu u Sunsilk ba pink, sa khleh um da utu. Te lada phi don da ki Ayurvedic ruh kiba bha, phi lah ban use da kita ruh, tang ba kitu ki anti dandruff, nai leh re da kitu. Te lane utu onion shampoo ruh, nai leh re utu. Te ki rong ruh, utu u rong uba tang 5 minit la ïong, nai tah re kitu. Te lada phim pat sngewthuh bha, phi lah ban phah message ha ki WhatsApp ki jong nga ïa kano kano ka bynta. Te wat nym lehraiñ re, phi lah ban phah message, da nga la ïohi ngan sa jubab hi. Te kumba nga la ong, sa tah ha kyrteng jong U Jisu, te sa tah ha kyrteng jong U Jisu kein. Te bad kumba nga la ong ruh, sa pule Baibl ïa ka lai lynnong, wat ju duna ha ka shi sngi, da phi bun kam katno katno ruh, lada phi pahuh, phi lah ban pule 10, 20 ruh. Te kumba nga la ong, wat ju sngap ki jingrwai pyrthei, sa duwai ruh, haba pule ka Baibl, phi lah ban leh ruh. Bad lada phi kwah ban tip shuh shuh shaphang ka ktien U Blei, phi lah ban sngap tang shisien shi taïew ruh ki jinghikai kiba nga ju hikai lyngba kane ka channel. Te phin suk kein namar shisien ba phi la pule Baibl, ki jingtynjuh kin wan. Te lyngba ba phi peit pat ïa kine ki videos, phin suk kein ban ïaid lynti, phin jop kein ïa ki jingïaleh namar balei ngi long kum ki sai lam lynti kein kiba ngi la dep ïaid shibun bha ki jingïaid lynti. Te U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh, te nga ngeit ba phin ïa mih shñiuh bha ha kyrteng jong U Jisu. Te da ka tuid ne em kumne peit ba nga la tah haduh ban da jhieh da ka tuid. Te wat nym sheptieng re kein kumba don kiba ong, oh, sa mih shñiuh sha ngap, sha ei ei, te hynrei kam leh leh re. Phi lah ban tah, phi lah ban ñiad da cotton ne, phi lah ban ñiad i jaiñ lyngkhot ne. Sa shu leh kumto kein. Te sa tap pat da kano kano ka jaiñ kumto. Sa thiah noh. Te U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi. Da hap la u shñiuh, sa shim pat utu u powder. Da phi tah te sa utu u powder phin ym hap. Nga balei nga dang hap hi mynta tang ba ym bun shuh pat kein kum mynshuwa ba nga jaituh bynta utu u powder. Te hynrei nga hap kylla kaba mut hi ba nga jaituh palat. Te nga hap tah bha utu u powder. Te U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi. Ïaroh ïa U Trai. Lada don kiba ym pat mih shñiuh phi lah ban message ïa nga hapoh WhatsApp.